Te paralok nga kwah ban ong ïa phi sha mo. Ngi la ïakynduh biang ha kane ka video mo. Kumno ba phin ïoh ïa uta u Free Fire proxy server mo. Proxy server. Kumno ba phin ïoh ïa uta u Free Fire. Te paralok nga kwah ban ong lypa ngan kham ong da kaba nyngkong mo. Phi hap ban delete ïa katu ka Free Fire jong phi. Phi hap ban delete ïa katu Free Fire ba phi lehkai mo. Phi hap ban delete ïa katu dos mo. Ban sngewthuh bakla re phi hap ban delete ïa katu. Te nga kwah ban ong sa kawei ruh kitu ba dang i nyngkong ha kane Free Fire, ha kane ka video jong nga mo. Ha kane ka live stream jong nga na ka por sha ka por bad ha kane channel jong nga, ha kane video jong nga. Sngewbha da ïa like tok tok bad ïa share sha ki paralok jong phi mo. Bad ïa sub ruh tok tok, nai klet ban ïa sub, nai klet ban ïa like ban share mo. Te paralok nga la ong lypa nga ka Free Fire phi hap delete mo. Te hooid kane ka Free Fire phi hap download mo. Phi hap download ïa kane Free Fire te ka link jong ka ngam buh re ha ei ei. Namar ba hooid nga tip ba da nga hikai haduh ban download ïa kata ka link jong ka. Hooid phi jynjar bha ka video kan jrong mo, kan jrong haduh katta katta mo. Te ngam hikai shuh re ïa kata kaba kumno ba phin download te. Shu message ïa nga une u number jong nga hangne ha screen nga la buh. Shu text ïa nga ha WhatsApp mo, shu text ïa nga ha WhatsApp. Te ngan sa share noh kata ka link sha phi mo, ngan te ynda phi la dep install mo. Te ngan hikai kham kloi mo, ynda phi la dep install paralok. Hooid ka dep beit ban install ka dep beit te nga kwah ban ong sa kawei ruh. Ban hikai iwei ïa iwei te hooid ngam lah. Ngan hikai noh ha ka video mo. Te ban share ïa kata ka link jong ka te hooid ïoh leh sa nga lah ban share iwei iwei mo. Hooid tang ba ban hikai ïa iwei iwei te hooid ngam lah paralok mo. Kata wat sngewthuh bakla re ngam lah re ban hikai ïa iwei iwei mo. Te nga kwah ban ong ba ngan pynkloi noh mo. Te bad phi hap ban download ïa u VPN jong phi ruh mo. VPN jong phi phi ïoh beit u Super VPN sa download beit hapoh Play Store mo. Ngam pyni shuh re mo. Te ngan pyni ka nuksa jong ka mo. Ynda phi la, ynda nga la send ïa phi ha kane ka WhatsApp jong phi mo. Ha kane ka WhatsApp jong phi ynda nga la send mo. Peit da nga paw kumne mo. Kane nga la send kane mo. Te phi hap click ïa kane mo, phi hap click ïa kane. Phi hap ban update kumne mo, phi hap ban update kumne ban install ïa kane ynda phi la dep download ïa kane mo, kaba nga share mo, kaba nga send mo. Te paralok ai kane te ym lei lei re, phi shu hi ngan pynong nga tok tang kumto ruh phi la nang mo. Shu install beit kumto te ynda phi la dep download shu install beit kumto mo. Te tang kumta hi ka la poi shane mo. Bad phi hap connect sha ïa u VPN jong phi ruh, phi hap connect ïa u VPN jong phi ruh mo. Te ynda phi la dep install ïa kane ka Free Fire jong phi, phi hap ban delete ïa utu u Free Fire ba phi lehkai man ka sngi man ka por mo. Phi hap ban delete ïa utu mo. Te chalo ngin ïa leh peit noh. Ta pat phi hap ban click hangne ha guys mo. Phi hap ban click hangne. Da phi ai go ruh biang, da phim ai ruh biang. Te nga te ngam ai re ko mo, da nga ai go ka leit shato mo. Te ngam ai re, nga shu click beit kumto arsien laisien mo paralok mo. Ap shuwa ngan pynjep nga ka sound game mo. Kumto ap ngan click biang hangto ïa leh sa kam long mo. Ïa leh sa kam long mo. Adi bhai, ym long re leh. Nga ym nang re ban shane, okay, te la long kumne mo. Te la long kumne mo paralok mo. Kan long beit kumne, click beit ïa utu u guys jong phi mo, click beit ïa utu. Te ai beit hangne ka kyrteng, ym long re ban chen ne ka long ka tar ngam tip. Te nga te nga shu ai beit kumne mo, nga shu ai beit kumne. Kate ka ID phi, ïa utu ka ID, katu ka ID phi hap ban thoh mo. Ïa katu ka ID phi hap ban thoh, ïa kane click ka ei ka ei ruh biang. Ïa katu ka ID phi hap ban kynmaw bha, phi hap ban thoh bha ïa katu ka ID mo, paralok mo. Te ka long kumne mo. Peit, katu ID phi hap thoh, 158. Phi ong to ID jong nga ha jrong, 158025, 025. Ynda la poi katu ka 025, 79, 79. Oh bhai, 79. 79, 741 mo. Dei katu kata ka ID jong nga mo, paralok. Utu ID phi uba la paw hate ha jrong, phi hap ban copy ïa ute mo, phi hap ban copy ïa ute uba ha jrong mo, phi hap ban copy ïa ute uba ha jrong. Nangta pat ynda phi la dep copy ïa utu uba ha jrong, phi hap buh bha ïa utu, phi hap ban kynmaw bha mo. Ïa leh sa u bakla ap 25, 25, okay, u dei beit mo. Te ute ID jong phi, ai account ID jong phi ute phi hap ban wanrah shane mo. Ai bakla ban kren rum ne ïa nang bha re mo. Te chalo mo, ynda phi la dep copy ïa utu ID jong phi uba ka la paw ha jrong mo. Te connect ïa u VPN jong phi mo. U VPN jong phi nga kyrmen ba phi la don ïa uta u VPN mo, phi la dep install ïa uta u VPN jong phi mo. Te chalo leh kumno mynta. Ngan pyni nga kham. Chalo bhai, ynda la dep kumne. Te paralok mo. Hangne phi hap select ïa kaei pat, phi select ïa kaei pat. Te kumba nga select, select beit ïa ka UK mo. Khnang ba kan long noh kumba nga hikai mo. Khnang ba kan long noh kumba nga hikai. Phi hap connect ïa hangne, phi hap click arsien ruh biang, tang sien ruh biang mo. Click beit arsien kham kloi mo. Te da phi khlaiñ ka net jong phi te hooid ka kham kloi mo. Te nangta pat mo, ai, te nangta pat la dep kumto, la dep kane ka VPN jong phi, ka la paw noh ha jrong ka VPN jong phi mo. To ka la paw ma VPN, Super VPN Pro to la paw ma, te leit noh ha Chrome browser. Leit ha Chrome browser dos ma. Te kumno ba phin leit ha uta u Chrome browser ma, nga pat ngan shait translate kumto. Te kumno ba phin leit ha kata ka Chrome browser ma. Sai sangne, phi hap sai sangne ma. Peit bha ka video jong nga ma. Unlock beta FF ma. Unlock beta FF. Phi hap ai beit, click beit hangne unlock beta FF. Te ynda phi la dep click hangne. Te kan paw kumne ma dos ma, ap kan paw kumne ma. Te hangne phi i, slash i ka continue, shu continue beit, shu continue beit, shu back beit, continue shu back, continue shu back ma. Te phi hap ai hangne ma. Continue without, ai beit hangne, continue without Discord ma, phi hap ai hangne. Te da ka long kumto sa back beit, click beit hangto sa back beit ma. Click beit sa back beit, click beit sa back beit da kam long. Te hangne ka ID ka paw hangne. Kato ka ID ruh hooid ym pat dei ruh ma, paralok ma. Te kane ID phi hap ban, te ynda ka la paw hangne phi hap ban ai hangne ID jong phi ma. ID ngam pat era, ap ka wan kumto ma. Ap ka wan kumto te shu connect beit kumto, shu connect, connect beit, shu continue beit kumto, te ka ID phi, ynda ka la paw ka ID, te kato ka ID phi mynne phi hap ban, i ma. Phi hap ban shim kato ka ID mynne ma. Nga te kane ma, to ka ID Free Fire jong nga mynne. Te phi hap ban copy ïa kane ka ID jong phi ma. Kato copy jong phi, kato ka ID kaba la paw hato poh Free Fire jong phi mynne. Te kato phi hap wanrah noh hangne ma. Da ka paw kumne, da ka poi sha ere shu back beit ma. Te nga la ai kato ka ID game jong nga hangne, nga la ai kato ID game jong nga hangne ma. Te continue beit, continue. Da ka paw kumne te back beit kumto. Da sa shisien click beit hangto, da phi la click sa shisien hangto, te da ka long kumne, da kam long back beit, da kam long back beit ma. Da kam long back beit, peit kumba nga hikai, kumba nga long ma. Peit continue, te da ka poi shane back beit kumto shisien ma. Nai back re ar le sien, back tang shisien ma. Te continue biang ma. Adi bhai, kumno le. Continue biang, te poi kumto back beit shisien ma. Peit beit thik kumba nga hikai ma. Te back beit kumto, te ka la long kumne ma, te ka phah ap sikhon ma. Te ynda la dep kumto, phi hap ban leh beit kumto ma. Click beit kumto, te back beit kumto. Click beit kumto, nangta pat back beit kumto ma. Phi dei ban kynmaw bha ïa kane. Phi dei ban kynmaw bha ïa kane. Da phim long, da phim nang ïa kane ban click, da phi click da ka back, click back ma. Te sa shisien continue biang te la poi shatu back beit kumto. Click beit hangto hi back beit kumto ma. Phi ong tu jaka ba click ma, nga bakla ban pyni. Jaka ba phi click. Continue an beit, click beit hangto hi, click beit ma. Click beit hangne hi, nangta pat kumto hi back beit shisien shisien. Te ka ID jong phi ka la long kumne ma. Te nga pat ka ai 1 kynta 4 minit. 1 kynta 4 minit ka ai ma. Te tang kumne la biang. Leit noh kumne, back noh kumto ma. Te da phi off ka VPN ruh biang, te nga te hooid. Ngam lah ngan off noh ka VPN ma. Te chalo ngin ïa play noh kato ka Free Fire mynne ma. Da phim nang sa peit bha ka video jong nga naba sdang ha ban da kut ma. Naba sdang haduh ban da kut sa peit bha ma. Paralok da phim nang. Oi lada phi nang kata ruh ngam lah ban batai ma. Te lada phim nang sa ngan hikai nga ïa wei wei ïa ar ar ma. Te lada phim nang sa peit bha beit ka video jong nga ma. Khamtam kumto ba hap leit hangto unlock beta, phi hap click kumto unlock beta FF.com, phi hap ai, phi hap sai sha Chrome. Nangta pat phi hap ban click hangto, phi hap ban continue hangto, continue, da continue back beit, da continue back beit, da continue back beit. Phi dei ban nang hangto ma. Te hangne phi on da kane ka gas jong phi ma. Ka gas jong phi phi hap on. Te hangne pat la ai ka India. India confirm beit ma. Ym lei lei shira. Confirm beit ma. On select, confirm to select India ma. Nga da kan select beit ka India ma. Biang beit click da select da ka ike ma. Te chalo ma. Te ka la long kumne ma kata ka ID jong phi ma. Oi, bhai, bhai, bhai. Ka leit biang sha ka balei pat ka play kumne ma, balei pat ka play ma. Ha jingshisha kam dei ban play ma, te ka play. Ym lei lei re da ka lehkai ma. Te phi lah ban back hangne. Phi lah ban back ne phim lah ban back tar ngam tip. Nga te nga shu back beit ïa kane ma. Are bhai. Okay ma, te ka lah ban back ma. Chalo ngin ïa back noh ma. Da ka ong ba ka lah ban back te hooid ngi back beit. Tip ka long kumno pat. Hooid ka long hi ban back ma, ka long hi ban back te. Nga te nga la back te phi kwah lehkai sa lehkai pat ma. Balei ka phah start ban leh. Okay da phah start leh beit kumto ma. Oh bhai ym pat shah re, okay to ym lei lei re kata ma. Bhai ka shu tim ma, okay te. Ka ID jong phi ka la long kumne ma. Ka la long kumne ong. Phi leh ong, ka la long kumne ong. Paralok. Ka la wan beit hangne ma. Ka la wan beit, ka la wan beit hangne dus ma. Te sa check noh ka collection jong ka, sa check noh kiei kiei jong ka ha kane account jong phi mo. Bha hisab. Te nangta pat hangne ha box jong ka ruh hangne ruh phi ïoh ban clean ïa kine mo. Phi ïoh ban clean hangne ha box jong ka ruh mo. Te chalo mo. Ym don ei shuh ka collection jong ka, ka gun jong ka, kaei kaei jong ka, sa peit noh phi mo ka long kumno pat ei mo. Ka diamond ruh ka poi kumte, da phi spin ruh ïoh, da send gift ruh ïoh, ban ei ei ruh ïoh mo. Kata sa tip ma phi la la poi kumne. Ka account jong phi da la poi kumne mo. Te paralok kumba nga la hikai phi dei ban nang ïa nang noh hi mo, nga kyrmen ba phin ïa nang noh hi, nga la hikai katto mo. Kat kaba nga nang nga la hikai dos mo. Te paralok kane ka VPN jong phi shuwa ba phin leh. Nangta pat kane ka dap, lada phi kwah katto, nga long lypa nga, ngan share nga, ngan send nga ka link jong u mo. Namar nga ruh ngam pat dei re ba nga download mo. Dei ba nga shu phah send na kiwei mo paralok. Te tang kumta ha kane video. Lada phim nang sa peit bha ha kato ka video mo. Khamtam kum hani jaka lei te mo. Ap ngan pyni nga mo. Ngan pyni biang kum hani jaka lei te ba kham jingjar mo dos mo. Ka paw kumne mo, ka paw kumne mo. Unlock beta ka mut hangne mo. Te are bhai ka leit shaei pat leh. Oh, dei ba nga khlem connect re ka VPN tharai mo. Ap ngan connect nga, ngan pyni biang nga, ngan pyni biang nga mo dos mo. Ngan pyni biang namar ba hooid nga kwah ba phin ïa nang ei ban ïa shna mo. Nga kwah ba phin ïa nang te dos. Ngam kwah ruh ba phin ïa sep ei kat kiba la kwah te mo. Namar para Khasi te hooid ngi kwah ban ïa nang iwei ïa iwei, iwei ïa iwei mo. Bad da nga hikai kumne ruh da ki bishni kiba la nang te hooid kata ruh ngam tip mo. Da ki bishni ïa kaba nga pyni da kaba ngam nang mo, da kaba ngam nang, da kaba ngam start nga pyni. Ïa kata ruh ki biang ngam tip ïa kata. Te ai ba kin ïa beng, da nga ruh ngam pat nang bha re. Tang ba shu pynhikai ïa kito kiba ym pat nang mo. Te kum nga ba la nang kumne ba la ïoh te hooid nga kwah ban pyni kumno nga leh mo. Te ynda phi la connect ka VPN jong phi, phin leit noh sha u Chrome browser jong phi. Sa hangne unlock beta mo. Unlock beta ynda phi leh hangne te leh beit kumne mo paralok mo. Ngan pyni biang hangne namar kham jingjar hangne mo. Tang hangne ba jingjar. Ngam lah ong re ha ei ei mo. Te phi ing hangne continue without Discord mo, phi hap bai ne. Te ka paw beit kumne te back kumto. Ka paw back kumto mo. Da ka ai continue hangne, ai kumto beit, back beit. Continue back beit. Continue back beit mo. Te nangta pat hangne ha, hangne mo. Continue without beit, hangne beit, phi hap ai beit, hangne beit. Continue without beit. Te back kumto, te continue beit. Te la long kumne mo. Ka la paw, ka la phah ban ai noh ka ID jong phi hangne mo. Te la long kumto da phi click, ka long beit kumto back beit. Te kumne beit mo dos mo. Te hangne continue without beit, continue beit hangne, continue without Discord beit mo. Te ai beit kumne, kumne beit mo. Paralok te tang kumto la dei ban long. Ka la long beit tharai mo lada phi la dep kumto te nga te hooid. Tang kumta hi paralok nga te mo. Nga kyrmen ba phi dei ban ïa nang noh, phi nga kwah ba phi ïa nang noh mo. Kato number jong nga sa shim nangto. Te sa text ïa nga ha WhatsApp mo paralok mo. Te tang kumta hi ngan sa share noh kato ka link jong ka ha phi mo. Ban buh ha comment ka link jong ka ngam ïoh namar ym dei re ba nga shu download. Dei ba nga shu phah share na ki paralok mo. Te tang kumta hi paralok ngin sa ïashem pat ha ka next video mo. Nai klet ban ïa share ki paralok jong phi, nai klet ban ïa sub, tang nga kwah ban pynkynmaw ïa kata mo. Te bye, ngin sa ïashem pat ha ka next video mo.